Shisin hagwe kapor dan saumot kishi perlok. Bat ki yad indi syakari kabajangai ba. Bat kadba kidang yad indi kumta baro shisi lap sakamin. Bat kumta kila rai ban saamid hagwe kajaka kabaki ibiang bansa. Te hadin bakila pendep ila kikam kijam kila debam debdi te haswa bakin tia. Kila rai ban pelong ya kajinduwai kabajar jar klem negren wartang shikin tenru kabaki khot ke meditation. Kila rai bajia kat bajero kimde ban kren. Bat kila penme ya uwei ubamati haswa bakin syong panduai kumta. Barkat ba kidang penlong ya kata jinduai ke bajar kumta. Bar kata ka ding jong kata ka bomati ka hi da ka jingbe jong ka leer. Bar kensan hangta ka ding jong kata ka bomati la i ko baka janlip no. Bar haba uta parlok penengkong uyo i ya kata ka ding jong ka bomati kala janlip bat uong ani pet kala janlip ka bomati. Bar kumta uta parlok penengkong ula penkhen ya kata ka kendon ya kata ka rol da ka bakren ya kata ka jingkren jong. Bat haba ukren kumta uta perlok ba arpat uong hato memla ban sengap jar menta baro arngot kila penkhen ia kata ka jingkular jungki. Bat uta perlok balai uong pat pi baro arngot pila penkhen ia kani garul daka bakren. Bat daka balai kumne baro laingot kila penkhen ia kata ka rules ia kata ka kendon ka bakila bu. Bat hamar hakata ka por uta perlok basawru uong daka barki ha satang manga marwei ubam kren menta lada pipai syakini ki saumut kishi parlok kila penkhen ya ka rules kila penkhen ya kita ki kendon halaki jong ki daw ya uta uperlok benengkong la penthut da ka jingki jong ta ka ding jong ka bamati. Bat uklet ya ka jungkular ka bakongsan ba ukran uta uperlok uba arpat ukuslai ya uta uwe ba uklembut renti ya kata ka kendon. Bat hakata kerukom ka ba utmu ban penbek ya ki we upenkhen penpan ya kata ka kendon. Uta uperlok ubalai pat ubadap da ka jingdong ya kita ki arngut. Bat uklem kan mausyu bahadu ula penkhen ya kata ka kendon jongki. Bat uta uperlok ubasau pat ubadap da ka menesem jong ka jing sengau sarong ba ula ban bud ya kata ka kendon jongki. Bat hakata kerukom jong kata ka jing sengau sarong jong upenkhen ya kata ka kendon jongki. Kini baro saumut si perlok kila lek bakla halaki jong ki daw. Bat kani gajia bunsin haka jing im jongi kum kibriu. Bangi kimi bat ni kedeu ya ke jeng bakla jong kiwe klem da ken mau ya lagi jong ki jeng bakla. Bat hateng ni dom ya kiwe baki lek bakla. Bat hakata kerukom ka bangi dom ya kiwe i penkhen ya ki an kirul bat niru ni lek bakla. Ni kedeu keti ya kiwe kan ba shalade pat laiteli ki sempriak keti ni kedeu. Henry larangi pet ya lagi jong ki jeng bakla bat persyang ban penpet ya ka. Haka jaka bangin pet ya ke jeng bakla jong kiwe. Ni la ban lait na ki bon dat ki jing haka jing im jongi. Di nakata-kata wadam kloy ban pisyar ya kiwe namar ngi la deru ngimla ban long ki bacanai.